The all-new Banalari Nexa showroom is now open at Mawïongrim near ISBT. Explore premium Nexa cars, book your favorite, and take a test drive. Nexa, create, inspire. The next gen Tata Tiago. Dual tone interior, dual smartphone deck bad wireless charger, blind view monitor bad kiwei kiwei. Thik kum ki kali rem ha ka dor kaba jem, tang 4.6 lak. Just wow. Together we achieve, together we can fly. Reaching for the sky. ICFAI University, Meghalaya. Ka Khasi Students Union ha ka 24 tarik u Nailar 2026 ka la pyntip ba ka la ïoh pdiang ïa ka shithi khot ïakren na ka sorkar jylla ha ka por kumba 11 shiteng haduh 12 baje mynsngi. Ha kaba ïadei bad kane, u Assistant General Secretary ka KSU CEC, u samla Pynshai Borlang Rani ha u kyrwoh ba la phah sha ki lad pathai khubor, u la ïathuh ba ka seng ka sa shong jingïalang kyrkieh ha ka 25 tarik u Nailar 2026 ban pyrkhat halor ka shithi khot ïakren na ka sorkar shuwa ban shim ïa ka rai. Hadien mynne mynstep ngi ïohi hapoh i lad pathai khubor ba na ka liang ka sorkar jylla lyngba u CM u la khot ïa ka jingïakren na bynta ban ïatai ïa kine ki san tylli ki mat jingdawa kaba ka KSU ka la buh ha khmat sorkar jylla. Te ngi ïoh ïa ka official letter mynne ha ka por 11 shiteng 12 baje. Te ka long kaba jynjar ba ngin khot ïa ka meeting ba kyrkieh ïa ka CEC meeting. Namar ba hapoh ka seng ka jong ngi ngi don ïa ki nongïalam napoh ki district bapher bapher. Na Nongstoiñ, na South West, na East Jaintia bad na West Jaintia Hills ruh kumjuh. Bad na Ri Bhoi. Te dei nalor kane ka daw ba lashai ka sngi ngin khot ïa ka jingïalang ba kyrkieh ïa ka CEC meeting ha kaba ngin shim ïa ka rai ha kaba ïadei bad kane ka shithi kaba ka sorkar ka khot ïa ka KSU sha ka jingïakren. Smart card ha yung dorbar. Sa shisien, wa mynstep ka sngi da wan ki kata ba smart card sang miah sang ka. Sñiaw em ka mar ka ta ka MHIS. Mo. Ïoh jingïarap bha sa la liang sorkar, khamtam ïa i kjut ïa i shitom. Ni kena hapsa dai sama. Em Aadhaar, em MHIS card pi. Itu em la ïa karakter kata. Te kane khon phi hap admit ïa ka sha hospital, te hap leh phi ïa ka registration. Te lada em phi da ka smart card, te sam bha shuh. Oh, doktor kan bha ïa. Ïa une khon phi hap leh operation ïa u. Te ko em kam to hap pynjan ïa phi ïa ka poisa ka taka. Hap leh operation hi. Te ko phi em MHIS card phi lane ka smart card. Te nga tharai em bai uri uri phi. Ri na pa ngi mon leh ïoh poisa u sumar ne khon. Ap mynta ne ksiar ïoh u sumar. Khublei shibun na. Kat o ïa la to pyrchang ka fu ni ïa. Ïa kam ma ïa smart card. Oh, kam te. Khublei shibun. Mo.